Hakanay ko video pan ngan page pangka pneumothorax. Habaong pneumothorax kamut ayu. Pneumo kamut air, kabamut kal air, thorax kamut chest, lane ka shadam. Habaong kumne amday pat ba lang kal air hapoka shadam barok away. Hanre. Tongin nyepej biniya mentah. Pat haswa ban batay biniya yakan ne topik tongin nyepej yaki sertap jong u lungs lene jong u tor. Man la ubriu udan uwe utor nakaliang kadiang bat uwe utor nakaliang kaman. Kakamram jong une utor kadai ban ai yaka oksigen syakamet jong ubriu bat ban shimno yaka carbon dioxide bat pemi yaka syabar. Tongin pej pat mentah yaka sertap jong u lungs. Kasertap jong u lungs kebahan lor kadai ka parietal pleura. Handai kasertap keba hapok du kadai ka visceral pleura. Bat ya kanai kajaka kabalaj hapring jong ka parietal pleura bat ka visceral pleura kadai ka pleural cavity. Ha kanai ka pleural cavity pat don ki kenja khendit kabaki khat ka serous fluid. Ka kamram jong kanai ka serous fluid pat kalong ban pensentut yakine ki ar benta yaka parietal bat ka visceral pleura knang bakin nem takhu ha kaporba ring lane penhir mesim. Tad hadu hang ne ngila depej yaka layar shpang ulang. To mentangin nyepej pat shpang ka main topik ka ba ngila ai kertengka pneumothorax. Pneumothorax kade ka jingpang ha ka ba kel air na ulangs kalik ha ka pleural space. Namar hakan ni kajaka day bandan leer de bandan tang ita iba khendit kabaki khat ka serous fluid. Handre lada kane ka leer karung hakan ka pleural cavity kan pelong yaka pneumothorax. Batsa kawe lada kane ka leer karung hakan ka pleural cavity ka pelong ya une utor baun khamnya. Bat umla ban trekam bah. Poi ru hadu uput baun unnam trekam shu lada kane ka pressure kalong ka baslam lada somar pingpor. To mentangin pej yaki sign lene kidak ke bapau jongka pneumothorax. Jenjar ban ring lene penhir musim namar ba ulong yo ban yar katkum karukam ba ude ban yar. Kajing blue jongka snido nakadaw jongka jing tuna jongka oksigen. Jing sngew thai jongka mat. Jing tiet stet jong u klong snam. Sngew ba yongka kli bat habajur la ban kelanru kajing stat jongka ring mesim lene penhir mesim bat kum juru bat kajerho kidaw ba pelong yaka pneumothorax kum na kajing mensaw kala bande na kajing aksiden na kajing syak dung daki kenja banap ne kajing syak siet da ukuli bat kiwede kijing mensaw te lada kane kajing mensaw ka kumde ha utor te kamut kane ka leer na utor kalaban rung ha u pleura cavity bat don ru ki kato kat ne ki jajing pang ki ba pelong yaka pneumothorax kum ka tuberculosis lene ka TB kum ka asthma hang ne ngenjer tang kato kat ni teli handai dan don shu ki jajing pang ki ba pelong yaka ne ka pneumothorax don teng don ki briu ki ba yo naka ba pendaj lene ai yagatu ka ventilator lene katuga machine ban yarap ban ring lene penhir mesim handre yagata ngimde penting namar ombaro kiba pendan kam yagatuk machine kiyo yaga neka pneumothorax bat dan ru kibriu kiba yo yaga pneumothorax ba klem tip naga ekadaw hadu hang ne ngila dapet yakadaw ba pelong yaga pneumothorax to ngin pejpat kumno ban tip lene kumno ki doktor kila ban tip ba kadeka pneumothorax nengkong hi kumbaju le ya baro ki jingpang de ban kolek history lane keli jingkeli bat nang ta kin le examine bat lada don kam ke x-ray kin pa x-ray bat ru ban tib ni shushu kila ban pha le ya ka CT scan ka scanning ru kila ban pha ban pej ya ka jinglong jingman jong utor syapo ya ka tes nampat kila ban pha lada ki kwa ban pej ya ka jingbun jongka oksigen bat ke carbon dioxide haka snam. Mentangin ni pejpat mano bakloi banjo yaka pneumothorax. Kibriu ki badan lepa daki wei pat ki jingpang ha utor. Kibriu ki badan haka ventilator. Kibriu ki bamelin bandi ye u secret.
baju dan pneumothorax mensua, bat kita kilong jeng kibadan kibayo ya uneu pneumothorax. Kala banhir pateng. Mentangin nyepet pat syapangka rukom sumar jongka pneumothorax. Kathongi ban sumar ya ka pneumothorax ka deban pan penlaj ya utor na kajing khap ngia da kajing don jongka leer haka pleural space. Kenang ba ula ban yar biang kumajulong. Bat kerukom sumar ru kasyong hakijaj pneumothorax ba u briu udon. Kawai na kijaj sumar kabala ban penrelief keloy ya ulangs na kajing khap ngia kadai da kabala ya kanide aspiration. Kin prung da uternia ha ulangs bat kintan ya gato ka leer kabadan ha pleural cavity. Ki doktor kila ruban advice ya ki antibiotik kenang bandem yo infection. Bat ka oksigen ru kila ban ai ban maintain ya ka oksigen. Ban yada ka pneumonia hi kamdan ya ki injection lineki tika ki bala ban yada. Hanrengi la ban modify ya ka lifestyle da ka bakir na ki jingdi duma ne di secret. Kuble shibun.